Hakani ka por nga sngo bo trai bo ya gani ka jinkli hatu pidang pen e ka donot jongpi hatu pidang pen e ka donot ka jongpi don shipun ki brew ka bible ya ka ba ka yathu ya kata ka kom long ka donot ka jongki we na kita di pharo but ka bible ki thu bo bleu la kren bo ya kren hau pharo na ka por she ka por upen I da kita ki dakla ge jong u na ka we ka dakla sha ka we ka dakla na ka we ka kamba sha ka we ka kamba henre u pharo I kum ba un jam do no nre u e shi e I kum ba un jam no u e shi e hadu ba ka bible ki thu bo blei upen e no sundan ya ka do no ka jong u pharo But about blay open air not sundan namar la kren but yai kren but open air shipen air o blay ongan pen air not sundan but about blay open air sundan ya ka donot ke jong pharo ke ai ka baja ya but ya ka hima ke jong na ne ka yeng ke jong kam shim la long ka babha ka babal ke thu namar la pen air ka donot ke jong u kun nang kong jong sha u yap ha ka ta ka miet ya ba ki kun Israel ke mi no na ka ri Egypt one woman sim chu ka jing yap but ulai yap ukun nengkong jong pharo balai uyap une ukun ka daw ka long na marukpa na kwa ban ong ifi ka ne ka sngi ka bamanta utrai kwa ban kran ni khubor na ka banta jong phi la fi dang dei ki khpa ki ba pen e la ka download ka jong phi wanum khmi lanti ba ki khon jong phi kin dei ki ba bha ho wanum khmi lanti ba ki khon jong phi kin yo jing pen em wanum khmi lanti ba ki khon ki jong phi kin yo jing kar khu la da phi ko mu khpa phi pen e la ka jong ka download ka jong phi Kung bolong uparo open kay ka baja ukun nang kong uyap badayng ta dalay ru ngim kwa bani ba kum kata kanja to ai no ya ka donot ka jong pi shaw try la fila de ai ka donot ka jong pi shakri u blay ya ro yu try nga sung kumen ngam kren ka ta jong pi ka ni ka sngi dai don na preng jong pi pen but yai pen fi osngo but pi osngo pi ong ba ka ni ka ktien ka jong blay ka dei ka ba kam kai ka dei ka puriskam ka dei ka jing thu khana jong ki nong wei pi ong ba ka ni ka ktien ka jong blay kam dei ka ba shisha dei ne kam dei ka ba shisha ka ktien ka jong blay kan sabatai ya pi hinri yanga but yangi ki ba mat ka dei ka ba shisha Margani ka ktien ka jong blay kam dei ka bla shu tho da ubreu henrei ka dei ka ktien ya ka bla persat da ublay nangi pai ka testament ka barim ude ublay ba kren direct bet yiki breu ha ka testament ka batmai de umen sim jong blay ba persat men sim yiki ni nong tho ha ka testament ka batmai henrei ka testament ka barim ude ublay ba kren direct tala da ublay kren direct la da kim ko ngo ngi ka ka baja ki jot ki sha ring marao ki yap baru boleh umjuk keren kai ngaku abang ifi ke Bible kam umjuk keren kai boleh umjuk keren kai nama ukren ke bashidur bat ke bashilan telada pipi snow ba boleh ude ubak keren kai ni pi om bagani ke Bible ke dei ke ba keren kai pe yo pisa kam kai ya lade pi ong ba la tho da ubreu pe yo pisa sa ha ga jinglong breu ya lade yo ba ka bakut kan wan ba ka dei tang ka ba thang ba ka dei tang ba smosi But ngim kwa bani ya kata ka banja ka jim chufi ta ka ngi kren bang ngi kren nga sno bu jisu plat de pi pim kwa ban pe ya ka por na de pi pe si pe na ka por shi ka por bang sno ka de ka sngi ka bau tra ukren ni ka donot ka jong pi ong ba sakat no pin pen ya pan sakat no kong ba pi pin ya le persya ya nga kadan ko ka breu ha ka ktien ka jong blai nga sno tanat bagani ka dei ka breu ka bakerteng ka Lydia ki kam apostol ka long bakhat reu ka khot ka bakhat saw ge thu ingi ka ong ni te ka wi ka breu ka bakerteng ka Lydia ka nong di jain saw bu thu na ka sinong tai thiria ka ba mani yo blai ka la snow yangi ya ka donot jong ka utrai ula plewang man sha skor ya kita gi ki ru ya ki belaya lap dau pol te onda la pen baptis ya ka badia ka ying jongka kala kerpat yangi ka daong lada pilarai bangalong ka banget outrai tuan syong ha ka ying jonga kala pen ko ngu yangi ka babel ke thu bau blay la plate ya ka donut jongka Lydia lada pidai ka breu ka bla pen boro shikata nga snow ani ka sngi utrai uple ka donut ka jompi ya ka ba fin pediang ya ka jingyalap ya ka fin pediang ya ka jing shisha ka badai ka ktien ka jong blai sakat no pin pen sakat no pin pen ba utrai uple ka donut jompi ka sngi
But utiet mentau ong ayang aga jingkang bangatit lada pi pen asa kan ga sngi utrai ong la biang ni pi ngan lek no shawai kan mau kan ga wai bo utrai dei ubakardu ubriu lada phim tre un lek no shawai wat pen thot yo man sim ba khu jong blai namar o man sim jong blai u dei bo thot chen la pidang pen ka jingjot kala tikna bi banwan ya pi handre la pi pen ko ngo pi play no ka download ka jong pi kan ga sngi ka jing pen kan wan ya pi bat ya ka ying ka jong pi udan we breu ba download ba utai du zakayos handre habo ailat updiang yo jisu ka ying ka jong o mdei ta ma o yo ya ka jing pen reu jisu ong ka jing pen ka wan ka ne ka ying ka wan ka ying ka jong zakayos kan wan ka ying ka jong pi ru balai ka ying ka jong pi ka khoro khoram hado menta balai ka ying ka jong pi ka pat ka pra do menta balai ka ying ka jong pi ka sa ka jing dum dan jing sup dan jing kemen ka daw ka long ba ma pi phim sim la play ka download ka jong pi hau trai number la pi play une utrai jo ka jing sup u belong em ka jing sup un wan ba habo jisu wan ka ying jong pi kan long ka besop ka jing em ka jong pi kan long ka besop pada yang tak kena Lydia kalah play, anda kalah play, ya kata ke jingkang, jangan download jangka kalah sengap ya ketien jombai, kalah pediang ya ketien ke jong Paul. Pada yang tak lah penbaptis jika ngangai citang katok ini sengir on penbaptis nak ya pi, ngangai mentafi isi bahayangi ke syakri utrain mereka sepoi kapor pindah iap yangi, pi ben maha mentan mereka sepoi kapor utrain pergalai ke download ke jong pi, bangangai ya kata akan long mentahi ya pi. Namar nganget kat menang keren ben kat tanang it kat nang isi kat ta kai nang ngat ban nganget pi isi yu jisu kat ta fin sa it yu jisu kaba nga kham smosi ka long bagi tu beri ke bam jong kan kita bishong bi hoy oi ki bam jong gitu ki bam ju poi se ro terhadap hidai kita ki bal akran ben yu jisu aingo bau trai ukta ifi dari ma pi ki bam ju nget meno yu jisu ki ba ken kam kai yu jisu hundrei menta pin long ken kita daga bor ka jong men sim ba khoi ba phin ken chi sha le phin nget le phin pediang ba phin mat ba jisu ulong ba chi sha udan we breu ba kerteng pol ru aga babel ni ekran ni kata wong jisu yuta para bu yo snow ya kita kinong bot ke jong jisu ulet na ka snong nang kong hapo Jerusalem udah pen shitom ya kita ki kristan ba ule ayo ba udah pen yap ru udah dan benta ban pen yap you we na kita men basan ba kerteng Stefan udah pen yap udah pen shitom Barkai ka bajayo ublay udah ketayo uyo sengo bagidan kita ki kristan ki bla pet chani setai ki bla pet sakama ki lai poi se ka sinong ka bakerteng ke Damaskus uyo sengo ongang le kem ya ki ngan tan ki ngan penstom ni ki kristan mereka dei kata ka lenti ka ba uyo shem ya Jesus Christ uni ubam ju nget meno uni ubam ju kan snap meno ba u kan kam kai ya kata ka jinget jung ki kristan uyo kendu sunan yo Chris ha kata ka lenti ha Damaskus ya ro yo try uya kenduk senan yo Jesus Christ hakata ka lenti ha Damaskus baru kelalong senan unong buat jong tra udah kelalong senan ba iet yo tra do kata-kata baru ong ini kentin yang aban kalau Christ baniap kalau kecing mentoy kan sapai ka por ya piru ba ya piru kang ya ka fin ong ini ki jo ki kentin nakam tau Jesus ngan banam tau Jesus ru ngan yap ngan yo ya kecing mentoy Bangai tran ker kui fi kan ngi ngai ka download ka ba jong pi ka do no ha kan ngi ka download jong pi ka ba kan no kum kata ka makhon hakmat jong ka ding kan ngakren ya ka ding ka ngi ngakren ya ka ketien ka jong blai ka bolong ka ding ka download jong pi kan kum ka makhon kum ba ka don ka ding khmat jong bombati mamati ka download jong fi kan man ta ka sngi pa ha ka gerteng ka jong jisu nyo alat ban thau thma ya phi ba ka yeng ka jong phi na so ni ka por phi don ka jing ya huri hurab ha phi don ka jing le bat ki kur phi don ka jing le bat ki bahayeng ka jong phi kam don ka jing suk ka don ka kes ka ba phi yakni jaka phi yakni ke jaka jong ka kur phi yakni bar ka don ka jing ya shun Asmo butra kan ni kasngi wang kon pi pediang nga ngas penbaik kan ni kam pimpat pediang yu jisu pidan kuat cases pidan ki ka case asmo mesti ma khoi pen pa nga pidan case ka case ka bahuri hura ba ka jinge dai ka jong pi ba ki kor utra kwa ban ya rap fi ba pim dan jing suk pim nang yo thia yo dam utra un le ka kam ba pediang no yu jisu un ya rap ma u ya pi
pada butra wirap kanam dan jing kul marsho ag jing em jofi kan wanda ga jing sok ngina dwai ni kapor mata ngasngo dai ma phi ba ngasngo ngina dwai tra ga khti ga jong phi masih ma khoi ukraini phi ga ni ga sngi mata wat pan e shu ga do no jong phi ka por kala abyang sakat no phin pan e sakat no phin pan ap yu tra sakat no ba phin yele persya yu belai sakat no phin yele persya ni jisu la abyang surrender no ra gi khti ga ni ga por ra gi khti ga jong phi ga ni ga por ngan dwai nam ta jong phi ra ngina dwai hallelujah try aga ni ga sngi nu khon jme ra ni ga khti ulai le persya ban me la bon snam re ga ni ga sngi ula pendam wat yala dia khamat jong me ablai asngongo men semba khoi mi yo ino khon me lakta ino khon me la pen kando ino khon bando men taga sngi ulong jing thau ba thmai na do men taga sngi un chakri me ablai kong nge asno ga ni ga por ba pi dai ga breu ga bile persha ba utrai inde pidan ni ga khon ga pang kro do men ta pila pak kenya pila pak pet pila lot kat no show henry hadu menta ki long kum jo kane khon ji phi ka long kum jo kala kong kane ka sngi utrai umasim ba khoi pen pau mama phi haban kala hallelujah try nga ai ngo bani ka khon ka jong me ka kala kane ka sngi ka snow tho te try ka mi iet palat ya ka bat try rung po ka don khon masim ba khoi rung po ka don no jong ne ka khon bang ni ka khon ro kan yo khia kan yo lat no snon na do ni ka sngi nang ni ka jingpang kro ka jingpang sangem adwa nga kar khu fi kam bar ka yeng ka jong fi hallelujah ki bapang bistom barok ki yo khia ka donot ka ba barok kan jam no bar barok ka donot kan pediang ka ni ka sngi yo Jesus Christ hallelujah ai ngo me ko try me le ki kam ba ka Jesus no panem amen try pen khia ai fi ule ki kam ba pen khia ai khon jong fi ba ni court cases ka ba pi don utrai un sele ki kam ba wa ko slai pediang yu jisu la pi la pediang u jisu un chimti ne ka kam ka jong fi un chimti ka yeng ka sam ka jong fi un chimti kong ye ne ka khon jong fi ru utrai ka khu fi la don na pediang jong fi ne ka por pi don la ka jong jing e pediang yu jisu fi ye ka kam ba try le ka kam ba jing jong fi sa phone yang ni number fi in screen sawan ni ngatip pin sawan ngatip pidan pin sawan ngai ngu lupa ya jingwan ke jong phi utran ker khu ye phi ko bless you bon amen